Ka ophis jong ka Khadi and Village Industries Commission ka jylla ha ka 13 tarik mynta u bnai ka la pynlong ïa ka mini exhibition hapoh ka Khadi Mahotsav 2023 ha National Institute of Fashion and Technology. Haba ai jingkren sha ki nongthoh khubor, u State Director KVIC Shillong, u Malniram, u la ong ba ka jingthmu jong ka Khadi Mahotsav ka long ban pynshlur ïa ki briew kiba seng kam lajong bad kiba shna jingshna da ki kti ban pynmih ïa ki tiar kiba shna napoh ka jylla bad ban die ruh ïa ki sha ki paidbah lyngba ka jingïarap jong ki tnat bapher bapher. U la pyntip ba la buh kumba hynriew haduh hynñiew tylli ki dukan na ka bynta ki nongshna jingshna da ka kti ba kin die ïa ki tiar jong ki. Which is being started from 2nd October on account of Mahatma Gandhi birthday, is being celebrated from 2nd October onwards to by 31st October, with the purpose to motivate our entrepreneurs, artisans to produce the local products and to sell of them to all the public locally.